Chief Executive Member jangka Khasil Sutamos District Council ula ai ka jingkular ha kino elam jangka New Trap Integrated Territorial Organization hitu ba ka council kan sapan biang ikot kisla ha ka bai de bat kai pot jangka Regional Committee on Boundary na ka kai pot penbet put ya ka ba kila dep ban IT syak sarkar sela na ka liang jangka hitu ha po ka jelam jong ba don bok khar menta ka si kila lej ban yikendu yo ba Tita Star Well Khan ban pan kopi lam ya ka kai pot jangka Regional Committee bo on Boundary bat kiwi de kimat ha ka bai de bat jingpen kala ha ka khrnet ban riu jong kariti sanchar Jing kenduk ke jongi mata CEO Chief Executive Member jongga KCDC Patito Sky kadai ha kaphan sau santali kipang kapnengkom bangi request ko copy na ke KCDC memo document submit sika khat lengba uchi lengba CM Chief Minister jongka sarkar mekla ha khasantarik ba puai kamar ngi pan copy ke recommendation ha badai kanika report committee boundary ba submit na kanika council sika sarkar jala but ko copy jongkan ne ka latest 6 schedule amendment to basaw ko bangi pan clarification ha judicial and legal stand jongka KHDC ko bayadai kat kum ka bami na ko honorable high court khanar trek panam arajar bal direct ka sarkar meklia ban te lakam ya trading license lene ka trade by non tribal ikinu ki companies lene kinu ki bawan trade hangne ki bayi pengkenye ka ni ka man ko pors but kebahasan ni request na ka this council ban recommend ya ka NCRWC ka ban ailat ban nominate samut ki scheme ki daloi bat ki nokma kat kum gesti bangila dep ai so governor jang ka jala dai trek dai arja wei halor ka ai bat ka NCRWC kalian jungi CM in ai ka assurance ko bostonate bakani ka jingpan jungi kini kopi in ai bankan khambam por kani try within 1 month hadol kani ka report dei yong ba ka don kat kumba katto ti happen print kadang dei ka fast copy la as ka government next kins ai halor kani belingi wan pan ni kani kopi ngi kwa ban page la kani ka dus council ka kentup ne em jaga close for jong ka instruments of taxation ka bakren kumni kipot khasi ha ka jalla ka federation ka karpat ba kadai ban yo baro ki jingira ha ka penteli lang ya baro ka khando hari khasi baro kisnom khasi ki bakwa ban yo so biang bat ki hima ha ba ki don menchwa de ban sha bikin wan ki wei pat ki hima khasi ha ka jalla la da ki thrang de ban sha yaki ban yo so ka federation kum ki khot ka ba ha ka khtin nong wei ka ong be ba the Khasi territory in province, the federation requests that all possible help should be given to the facilitate unification of the Khasi territory. All Khasi village which desire to rejoin states of which they have formerly formed a part should be allowed to do so. Other Khasi territory in the province should, if they desire, be allowed to join the federation as unit. The tat ngin layo ikani ke report beri hadirin bangla ikran busiam na kalian junggu empat long kebakliat empat syai bala kontuk na mekene tengah tharai empat kontuk bat ngin indela yo ipat ya kani ke report ke copy ngin sob bodian bat ngin dawa be badeban kontuk be ya kani ka close for tak kum ka instrument na kalian jung siam uang ba la shong na ka por bat ka la jing thok ko government dan na kalian uang ba recently ba preston bu ila ong ba next cabinet kin shong ya kani ban don iti kentian ba haban weng no beri hang tu kadon ko omba yaki dakar yaki ni non tribal mo sha ban ya compete haka bit tender hendrei kindala yo pat ya ketuk tender ki hap issue bat dia ka trading license hadin ba mentan ngapedi pat ya ketuk high court order ngo boong bat ka high court ko pengkesan ba undai ban ai wat ka preliminary ro tena kalian jong i hoati la ko por kang ba takadawi dan update ba de notification ga de jong ka state dia ka shom ha state badiban penduk na ya tuga notification kastan ko jongi badi all non tribals la de ki political consultant ne la de kino ki buat trade hang ne ki de bandon kambe ya ka trading license any kind of organization pe kum shabu example kum ki STPI kitu ki security card bun hamanta hakini ki company ki baper ki rong be hang to claim ka trade license ka ba long be an kat kum ka customary law ko jongi Pakistan ke jongi long ban pentrikam mardor tek ya kene bagi dai ban buat bagi kendon ki bam buat ya kata kemban se ka hito ka hap her hi ban te lakam je kan ne ka trade by non trade